Ka FKJGP Malki ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur ha ka rukom pynmih ïa ka kyrteng jong ki primary contact kiba sah ha Malki. Haba kynthoh ïa kane ka seng ka ong ba dei ka sorkar hi kaba pynpaw ba kin ym lah satia ban ai ïa ka kyrteng jong kiba ïoh ïa utei u virus, hynrei dei ma ka pat kaba sa pynmih ïa ka thup jong ki primary contact. Ki la ong ruh ba katei ka rukom leh jong ka sorkar ka kdew shai ba ki riew paidbah ki pynmih katba mon, hynrei ïa kiba riewspah pat kam nud satia. Halor kane ka FKJGP Malki ka buh ruh ka jingkylli ïa ka sorkar ba kumno tad haduh mynta ruh ym pat paw kyrteng ïa kiba leit ïathoh, wat hadien ba la dep ban ujor da ka ejahar ruh. Ki la kdew ruh ba ïa ka jingdkoh ha ka rukom ai jingïarap ïa kito kiba shong set slung, da kaba kdew ba ki don kiba ïoh bad don pat kiba ym ïoh. Na ka liang jong ngi kwah ban tip ba haba ki la ai FIR na ka liang ka DC ïa kito kiba leit ïathoh, haduh mynta ym shym ïoh kyrteng kawei ruh, uei ba la shah kem, uei ba la shah khot hajan, ym shym ïoh kyrteng, ym shym ïoh don ei ei. Te ngi kwah ban tip na ka liang jong ngi kaei kaba don sha ka lyndet jong ka, ne ka bynïaid ka aiñ. Ba ka aiñ ka dei bynïaid, ka dei bynïaid ba sa ym dei tang ïa baduk, ym dei tang ïa baspah, ka dei bynïaid. Ne ha liang ngi, ngi ïa beit ba ka treikam ka aiñ tang na bynta ïa baduk. Kam shym long ïa baspah. Ka jingkylli ka long kumta, balei ka ïaid tang ïa baduk, ka balei ka jingpynkhmat na ka liang ka shnong, ka sorkar ka ïaid tang na bynta ïa baduk, ym ïa baspah. Te kaei kaba la leh ka action kaba shim ha la ba ïathoh, ym shym don haduh mynta, ym shym ïoh ei ei. Te kaba sngewphylla ïa ngi ka seng, te kaba jia, kaba jia tang ïa baduk, ym ïa baspah. Ngim display kyrteng. Ka briew ba positive ka wan ïakynduh ïa kito ki briew kiba shah khang kito ki dukan kumba mih ka khubor. Ka leit ïakynduh 23 tarik katkum jingïoh jingtip jong ngi. Katba ki dukan pat ki wan khang haduh 30 tarik. Kata ruh ka long delay em ha kita rukom. Lada ha kito ki gap naduh 23 tarik haduh 29 tarik, katno ngut shuh lada dei. Hi, mynta phi kato ka jing, ngim ong ba ngim ong kjat, ngim pynthut ïano ïano ba trei. Tangba ka rukom ka dei ban long system kan. Ngi ruh ngi tieng, ym dei ba ngim tieng. Ngi ruh ngi tieng ïano ïa kane jingpang. Ba ngi concern, ba ngi tieng, ba ngi ai kti ka pdiang, kti ka mon, ba ngi trei lang. Ym ba ngin pynthut ïa ka rukom trei jong ngi jong ngi ruh. Dei tang ha kata ka nongrim, bad ngi lada phi lah ban display ïa ka kyrteng jong primary contact. Balei phim lah ban display ïa ka kyrteng jong positive? Ngi kham tieng positive ba ngi primary contact. Balei khlem positive ym don primary contact. Tip sha positive ba ngin sa sngewthuh ba ngin pynlong kumno, ba ngin lait ban long kita primary, secondary contact. Dei ha kata ka nongrim ka seng ka ïeng. Bad ka ban jur ïa kito ka rukom pynmih kine ki kyrteng, ba ngim kwah nang dei shakhmat don ki briew kiba la ujor sngi ba ki mih da ki kyrteng, kin leit sha shane ruh ki salia. Ki briew ki peit khmat. Haba ka government hi ka ong ngim dei pynmih kyrteng jano jano ruh, ai lad ka shnong. Te ka shnong, lada ka shnong na government pynmih kyrteng, ka mut ki violate ka aiñ. Hi, kito ki shah peit khmat hadien habud pat. Haduh ka trei ka ktah jong ki ruh ka ktah jur kan. Don ki jaka kiba ngin jia kyrteng, don ki jaka ki ong kino kino kiba bylla kiba dei na shnong ma ki, kin sngewbha ban ap sha mynta shipor. Kin sa wan bylla pat ynda la kham kylluid, ynda la kham ïew. Te ka ktah pat ïa u duk u suk kiba kamai ja sngi, ka ktah kumne kita kan. Dei ha kata ka nongrim ngi sngew ban pynshai. Kum ka seng ngim dei, ngi dei ban ïatrei lang, ym ban ïa peit khmat ïa ka dukti iwei iwei.